Ka Dorbar Raid Nongpoh kaba hap ha ka Hima Khatar Lyngdoh Nongpoh Sirdarship ha ka 28 tarik u Lber ka la pynlong biang ïa ka lehniam shad sajar kaba ju pynlong man la u snem. Ïa katei ka lehniam shad sajar la pynlong ha u Lum Wurtoh, u lum uba lah ban ïohi kyndiang ïa ka sor Nongpoh, bad kaba dei ruh ka sien kaba lai la pynlong ha utei u lum. Ha kane ka sngi la wan ban ïashim bynta da ki raid bapher bapher ban pyni ka shad kyrwai tynrai kynthup naduh ka shad rah kynthei, ka shad shoot wait, ka shad mah stieh, lem bad kiwei kiwei ki jingshad tynrai. Ha kane ka sngi la wan ban sakhi da ka jingdon lang u MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem kum u kongsan, ha ka jingdon lang u Bah Donlang Sohkhlet, co-chairman ka MREGC kum u symbud kongsan, u Bah Louis Star Lyngdoh, acting sirdar ka Nongpoh Sirdarship Elaka, ka Kong M Ryntathiang, founder Grassroot, lem bad ki nongïalam na ki raid bapher bapher. Nalor kitei ki kongsan la ïadon lang ruh da ki nongïalam jong ki seng bhalang, ki longsan mansan jong ki kur bapher bapher, ki rangbah shnong lem bad kiwei kiwei. Ka jingthmu jong ka raid Nongpoh ban pynlong ïa katei ka lehniam shad sajar ka long ban nang pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur jong ka raid kumba la buh naduh ki mynbarim bajah. Bad ha kajuh ka por ka jingpynlong ïa katei ka shad sajar ha u Lum Wurtoh ka long ban kyntiew ïa katei ka jaka ba kan long kum kawei na ki jaka jngohkai ha kaba na ka liang ka raid Nongpoh ka don ïa ka jingangnud ban nang pynbit pynbiang bad ban nang pynitynnad shuh shuh ïa katei ka jaka katkum ka riti ka dustur jong ka raid. Ha kane ka sngi nalor ka jingpyni ïa ki jingshad bad ki jingrwai tynrai na ka liang ki nongïalam jong ka raid Nongpoh ki la pynlong ruh da ka jingïakop tan tyllai, ka jingïakop kiew siej bad ka jingïakop kem han ha kaba la ai ruh da ki khusnam sha ki nongjop. Bad i dei ruh iba la jop ha u snem 2025 na bynta ban kiew ïa une u siej. Bad kane ka dei ka last round na bynta jong phi jong u snem 2026. Ka dei ka ilaka kaba la peit la khmih da u Sordar. Bad ka Raid Nongpoh ka dei kawei na ki raid kiba don hapoh jong ka, kaba kynthup ïa kiwei de ki raid. Ka la ka dei ka Raid Nongkhrah, ka Raid Nonglyngdoh, ka Raid Sohkhwai, ka Raid Nongkylla, ka Raid Nongkharai bad ka Raid Nongkhyllem kiba dang don haduh mynta. Namar kata ngi shem bad ngi lap ïa ka shad sajer la ju pynlong na ka por sha ka por, ngi la ju sakhi ha kane ka jaka, ha kine ki lai tylli ki snem kiba la leit, ha kiwei kiwei ki raid kiba hap hapoh jong kane ka ilaka, ka Raid Nonglyngdoh, ka Raid Nongkhrah, ki ju pynlong man la ka snem, kim ju kham sangeh. Ki dei kiwei na ki raid kiba dang lah ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur. Nga sngew ban ai ka jingïaroh, ka jingkhublei kaba kyrpang eh na ka bynta jong kine ki raid baroh. Bad ha kane ka sngi khamtam ïa ka Raid Nongpoh, ïa u Lyngdoh, Secretary, ki Longsan baroh bad ki kur baroh kiba don ka bynta kaba khraw ban pynthikna ba kane ka riti ka dustur ka dei ban neh. Haba ngi don ha ka kum kane ka lympung, ka pynkynmaw ïa nga ïa katu ka jingrwai kaba baroh ngi ju sngewtynnat bad kaba pawnam bha, kaba la rwai da kitu ki samla, kaba ngi lah ban i ha ki YouTube bapher bapher, kaba ong, sarong ïa ka jong la jong bad burom ïa ka jong kiwei. Ka long kaba kongsan haduh katta katta ba ngi dei ban sarong, ban pynneh pynsah ïa ka jong la jong kaba ngi ngi don, ïa ka tynrai kaba ngi ngi don, ïa ka thymmei kaba ngi ngi mih. Bad ha kajuh ka por ngi dei ban burom ruh ïa ka jong kiwei, ïa ka riti ka dustur, ka ktien ka thylliej ka jong kiwei ruh ngi dei ban burom. Ka long kaba kongsan haduh katta katta. Haba ngi phai sha ki raid kiba pher kiba pher, ki lah ban dei kiba hap hapoh u pud u sam jong ki ilaka Nongpoh, ki lah ban dei ki raid kiba hap hapoh u pud u sam jong ka Hima Mylliem lane ka Hima Khyrim bad kiwei kiwei de ki hima hapoh kane ka Bri u Hynñiewtrep. Ki la don shibun ki raid ki shnong kiba la sdang ban klet ïa la ka jong ka tynrai. Hynrei U Blei um shym la ïehnoh ban pynmih ïa ki khraw pyrkhat kiba don ka rukom ïohi jngai ban pynthikna ba ka riti ka dustur ka jong ngi kan neh kan sah. Ka sngi ka dei kaba ka jingpynneh pynsah ïa ka culture mo, ïa ka riti dustur jong ka Raid Nongpoh kaba ki mynbarim ki la hikai. Hynrei katto katne por ngi la sangeh, hynrei na ka liang ka jong ngi mynta nga sdang pyrshang biang, kane ka long ka identity ïa ngi kum ki khun ki hajar jong ka Raid ka Nongpoh. Te kane ka Shad Sajer ka dei ka jingainguh aidem ïa U Blei Trai Kynrad ïa ka jingkyrkhu jong u, ïa ka jingthung jingtep, ïa ka jingrep jingriang jong ngi baroh. Tang dang ong Shad Sajer ba ngi jer kyrteng lut ïa baroh kita ki jingkyrkhu jong u lyngba jingthung jingtep ki jong ki nongrep. Te haba ïadei bad kata ka jingdonkam na ka bynta kane ka program, ki dang don shibun ki jingdonkam kiba ngi la ïakren bad i mo nongmihkhmat bapher bapher na ka office department bapher bapher, na ka bynta nyngkong eh ban ïa kane ka jaka long Shad Sajer ka jong ngi, ngi kwah ïa ban don na ka permanent podium lane kita ki ïing stad jong ki hynñiew tylli ki kpoh jong ki kur ki jong ka Raid Nongpoh, ryngkat bad kane kaba ngi jingdonkam ka long ba ka jingpynbha ïa kane ka madan. Te kumjuh ruh bad ka surok ngi sngewnguh shisha ïa Sir Prestone kumno, kumta minister jong ka PWD department, i la ai ïa ngi surok, ngi la ïoh. Hynrei mynta snem khlem pat lah pyndep lut, ngi kyrmen skhem snem ngi ïoh pyndep lut. Kumjuh na ka liang jong ka soil department ruh ngi la ïoh project hangne, na ka bynta ban thung ding, na ka bynta pynbha ïa ki tyllong um, ban shna dam bad ban ri ngap bad kiwei ruh ki dei ki bynta ki project hangne u lum jong ngi. Kumjuh na ka liang tourism ruh ki leh katba lah ban pynbha, na ka bynta kum ban pynlong kum kawei na ka jaka jngohkai hangne sor Nongpoh jong ngi. Kumjuh na ka bynta ban pynkhuid ka lyer, ha kajuh ka por ban ai jingïarap mo, kum ka kam jingïoh kam ïoh jam ïa khun samla jong ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Ka jingpynneh pynsah ïa kane ka Shad Sajer kum kawei na ka culture jong ngi ka long donkam shisha haduh katta katta. Namar ki sngi mynta bun ki khynnah mo, ki samla, wat ki rangbah ki la sdang ban klet ïa kane ka tynrai ka jong ngi. Te ym dei tang mynta ka raid, baroh ki, tang Raid Nongpoh, baroh kiwei ki raid ki donkam hi ban pynneh pynsah ïa kata culture, namar ka long ba ong ba haba im kata ka culture mo, ka im kata ka jaitbynriew. Te ngi kum ka Raid Nongpoh, kumba ong mynne ba ka dei ka identity jong ka jinglong tynrai jong ngi ka Raid Nongpoh. Te lada ngi klet noh ïa kane ka culture, lehse shisien ka sngi ngin klet noh ïa kata, wat ïa ka raid lehse ka lah ban ïap noh. Kumta ngi kwah pynneh pynsah ban ai mynsiem ïa ki khun samla ba kim dei ban leh sting, kim dei ban shim khia, khnang ba ka lawei longdien ka jong ki ruh kin long kum kita ki nongïalam, namar pynneh pynsah culture. Namar ba ngim dei ban klet ïa naei ba ngi wan, kumno ngi long, kumba naduh mynshuwa kumba la seng mynbarim. Te khnang ba ka pateng la ka pateng kan ïai kynmaw, kan ïai tip ïa kane. Mynta ha ka ïa ka mynta ngi don ma ngi, te ha ka next generation lehse ngi kwah ba ki khun samla, ki khun ki pyrsa jong ngi ban shim ïa kane ka sienjam.